ngala mabdaje jinghikai jong ujngem snamban pelai ya jingim jojonga ngala shem jingjatai jisubai jonga meklet ki pop jonga haring na ngabang pan Russia panguji sujonga kumyanga udang uim ha pojonga nganom shem kajingi katkane ha perteng plengatip de kajing saruble jing bajanai shon shab hadina memken mau shuki pop jonga jia tiblem stu na donulawe how Christi ju no lapen ka pat yanga shakalong yengu blei abaku pangan ruai du men sim konu blei ngam la shu ban le pop jing tau tem mai ngalong namar sem bayu blei hangasho lapen kapan yana shakalong yengu blei abaku pangan ruai du men sim konu blei ngam la shu ban le pop jing tau tem mai ngalong namar sem bayu blei hangasho shab hadimna memken mau shuki pop jonga jia tiblem stu na donulawe how Christi ju no pat yanga shakalong yengu blei abaku pangan ruai du men sim konu blei ngam la shu ban lepo jing tau tem mai ngalong namar sem bayu blei hangasho. Thank you, Lord. Hallelujah. Hallelujah. Kubur ni kubur gede. Ubalakan Blei umlawan lepok. Ubalakan Blei umlawan lepok. Iplay ke sti jong Ioanis sti banungkong jong Ioanis kunong gaba nungkong kedkot gaba sorry kunong balai kedkot gaba kendai unono ubalakan Blei lepok namaru sembai jong iashoh bat umla ban lepok namar lakhayu no Blei kubor jinga gede tawanong slem utaw lakhan Blei lepok kajingkali regane ki ngakali gitu ki Kristan we Kristan Blei ubalayo ye kajingkhan Blei aga jingkali ba bog regane kumno ban yo ye kajingkhan Blei
Hello. Kumno ban yo isi khano play. Namar lamda phi yo isi khano play. Tengim degi khon play. Bala dengim degi khon play, ngim degi ki bangai, ngim degi Kristan. So isi klik degi ne. U eu taw bala khano play. Kumno ban yo isi khano play. Kalau besar bet khot benangkong. No ba ngek bo Jisu long utaw Chris la khayo no blei kuno ban yo jing khano blei kumno no ba ngek bo Jisu long utaw Chris la khayo no blei ke jingli ke ba bor ke degne phingai ne em bo Jisu ude u Chris wa ngai kan on de man Kristan ga malum mai ga u man Kristan sunga kren na bata ki Kristan Phingai nem bo Jisu de utaw Chris oi tele da phingai bo Jisu de Chris Ioanis on lakha u noble utaw bangai bo Jisu Chris lakha u noble phingai nem bo Jisu de Chris oi te ko lakha pi noble Pesha Kamu lakai pinau play. Uno bangai. Pimdan kam mana yam mana lempat. Pimdan kam mana saji. Pimdan kam mana le. Igi bon jai bon scare. Banyo ijing kapa no play. Banyo ijing kapa no play. Pide ban shungai. Bo Jisu de tau Chris. Banyo bangai Jisu de Chris kede jinghikai benjrong. Dahre nganam hikai kata. Nam shong kene simple le. De iktin ke ba jamha. Bangai bo Jisu long Chris mo bangai bo de nong penim. Banget bau deh mau tahu nong penim juga berteh bahagia kerteng juga kadon kejima bagi pop dan kejima bagi pop kewai pak ke kerteng lain negara kerteng juga Jisu kata gede kejimut in a nutshell dah ada kejimut banget bau Jisu deu Chris tinggal ni bau Jisu Chris oi kamu lekah pinum play nama Ioanis banget Jisu Chris lekah pinum play dekat kot kalau balai dekat kendai begini no bala khano blei le pop no bala khano blei le pop phile pop ne oi namar ada pi ong em kalau menengkong dekat ke befra ke besipo penrem pi namar no boong bo don pop usyukor le Bar kajing sisa kam don hu. So, lada pi ong bapim non po, syukur de. Pile pom nem hoy. Te kajing kili ni, kan logic ke berkah ni. Lada pile po. Kamu pim de. Na puli kot ke ba nriu, kot ke ba pra. Utaw balik pop. Ulong no soitan, namar soitan le pop na lurus dan. So boleh pop ulong no soitan. Boleh pop ulong no soitan. So pilih pop na oi, kamu pilih no soitan. Oh. Kalau besar kita kalau berkah blei uno bangai bau Jisu long Chris lekah uno blei kot berkendai nong balai kot berkendai kalau uno berkah blei le pop pilih pop dong ni hoi kot ke berperang kalau dah pilih pop pilih jong soy tang so kamu ayu gini ke kot ke berkendai kalau ni namar boleh pop namar usumbai jong blei iashoh ubat lah ban le pop ban lepom terberkas lebih ubalakhano blei ban lepom mori ban khano blei ban nget go Jisu de Chris filana ban lepom oi lada ubalakhano blei ulana ban lepom filana ban lepom oi Kemud pin betul betul yang hana namar banglai pop kemud ngam pat yo jing khano blei
namar boleh pop ulong jong soitan so kajing pengkut ni ada gini tharai pem royo aga de jingkha ase kan pya mamparyo kita jingkha ite to ini ya go pengkuri so ta om pega tu tadadat tamba ngalangai pat yo ngalangai pat yo jisu te ngala yo he em ni jingkhano ble ngala dep yo jingkhano ble ngala dep ngai yo jisu ngayo jingkhano ble ta tamba ngale po kebot ompat kebot pipun kut ompat syam ngampat syam yo jingkhano ble kata de logic dengan ngan syudil mentabat kene jingkai la ngan syudil bagane jingkai bagane thot mo banam kamut ayu gane ke kalanong balai thot bakhandai jong situ Ioanis ke bom utaw ubala khan oblei umlawan lepo umlawan lepo full stop ubala khan oblei umlawan lepo lakhana mi pino blei ki bangai ko jisule pres lakha ki blei so phimla ban lepo lada phila ban lepo phide jo soitan kabu phimpat yo e ki khana blei so kabu mot kumne gai kabu mot kumne kane ki chimot kane ka nong ba kane ka dekhot ba phra ba dekhot ba khandai kam de kum bangi thara ye ka ba kade de kum we pa kamot kane ka pop kaba dekhot ba khandai kaba ubange kaba kristan umlawan le kam de gani ka pop kaba ngi perkhat mangi man kesngi sene hello kani ka pop kaba kristan kaba umlawan le kadang hi ki dekhot bible kum ga ESV English standard version but kum jor ba NIV ka new international version kini ki bible ki translate kyong ubal khan oblei yai beteng man le pop kam de ban yai beteng man le pop kam don ga khtin yai beteng hag original hag greek kan hag original kadai bai u dynamite dynamite hamartano kumut kumne kumut omla hamartano kumut banlepo kadang kene tin dynamite kam King James kam translate ka nga persampai ka ngam iba na ki version ki babon ki translate ki shuke ini tin dynamite kabang ngamut balong kene hamar tano kabut umlawan lepo kamdan nubuta kitin yai beteng so kene ri khubor kalagani thot khanda ka ubal khan oblei umlawan lepo kamut kene ka pop kaba Ioanis ukren hane kamde gini ka pop kaba man kesngi kaba ngi le namar ye kini ngila man le den so namar ladang ngila man le ini ka pop par Ioanis ong ngimla pan ngim ubal khan le umla pan le pop kamut to ka pop kaba to bru ubal khan oblei ka to ka dei ka wait pat ka pop ban halor kani ka nomren Ioanis to along basam gật khot cái bà khát nhiều của ông em gật khot cái bà khát rượu khot khát rượu của này tôi gật cái bận ta baru cái don cái pop sẽ cái ban ya gật khot khát nhiều cái chim bông học baro cái long cái pop hay cái don cái pop om sẽ cái ban ya nak kata dau kami kum kene gedhot kabong ne kadon ke pop om shagaban ya hare kadon pat hero ke pop shagaban ya tasnga manta kene ke pop ke bo Ioanis ong ke bo umne bal khan le umla ban le kede ke pop
kadai ka pop ka ban lam she ka jia kadai ka pop ka ba mi ka ba la pen khan nau soi tan kadai ka pop ka ba kadai ka pop ka ba mi na katai ka rukom na katai ka similitude ka rukom le pop jong soi tan ka rukom le pop jong soi tan ka pop ko soi tan de ka pop she ban ya hello bala dangile e ka ta ka pop ka bo soi tan ule ye ka ta ka khot khun dau yo ne so u ba le pop long no soi tan hare ka ne ka pop ka ba u yo ne so ko had khot khun dau kam don ji dai e ba ka ne ka pop ka ba ngile man ka sing namar umdan uba umdan ba no ba umdan pop show uba umdan pop khot ba khun pra le no ba no kon khot ba pra ba show ko uno no ba umdan pop ushu ko re de ba ka ji sha kam no khot ba show ko uno no ba umdan pop upulong yo play ba lam le hello so ka pop ka bo yo ni so ubala khan le umla ban le pop ka pop ka bo ubal khan le umla ka de ka wai pat na ka ta ka pop ka ba de ka wai pat ka bom de ka pop sha ban ya ka de ka ni ka pop jong ka jinglen ye ka jingwan long do jong Chris namar ban yo ye ka jingka no Blei de ban nget bo jisu de Chris kamut ayu ban nget how Chris ban nget how Chris how ban nget bo jisu de Chris kamut ayu ban nget ba jisu de Chris kamut baro ke jigiti bo jisu Chris de jisu de breu kamut ban nget bo jisu de breu Chris kamut ban nget bo Chris hana de breu kamut ban nget bo Chris wan agado kadai ka language ka ba batai bo ka ba kren Japan breu ka do kadai ka language kadai ka kentin ka ba batai Japan breu so Chris wan agado ko Chris wan breu ka pop la dan pule no long ban kong ter kong ha ban kong thaw tin ka ta ko no ban kong bat ka ta ko no ban kong ka bang liyo snyo ban liyo I ban liyo kata yau ktin jong ke jing em uktin jong ke jing em la ban kata la ban yo ta ba la ban yo snyo Henry ha shwaba uktin uklado ha shwaba do uktin jong ke jing em ukun jado uklado umla ban kata umla ban ta ba la ban yo snyo yo umla ban ta ba umla ban kata yo umla ban yo I yo ka khlimat ka ba uktin bo na bom ju ko uktin jong ka gm u bolong uktin ju gm ka khlimat ka ba ukla do ka ta le khlimat ka ba ila ban khata pala ban yo iyo so ki breu ki balen ye ki jiwa long do jong Chris ki de ki breu ki bale pop na ka kane ka pop kam de ka pop ka ba na pop le kane ka babel ko don tang ka we ka kerteng ka ba ma le pop ma kita ada isu orang juga bagus. Harga kerteng jisu dan bejima bipop. Undang jima bipop. Harga wipat kerteng lain kerteng jisu. So lain dari jisu baru ada pop sudah. So banyak yang jisu umle pop. Jisen balane yang jisu kemudian umla syu umle pop. Kayak ka pop len yang jisu baru Chris. Kayak ka pop kaba ubangnya umla ban le ke pop jong ke jinglen bo jisu de Chris man pule pigol no kong kot ke ba no man kong kot ke ba arko ar u e ta bo lam ler u e ta no lam ler no shukor hanre de ta bo len bo jisu de ta Chris so we ta bo lam ler we ta bo thok aga kong jing beta Ioanis u bo thok ndo tu bong managili chaiwan puan me gate Uburu nang silong tamong hapurya mo. Uburu nang sa umkiam tamong depolan bay. Itele thoki tangwe ong Ioanis uei ta bo thok ta bo shukor. Umde uto bong. Hamar kene ngo tang chai nang silong. Umde uto.
uba thok kat kum ke sithi Ioanis Broadway kam ni kren Jepang gini ke di thok iba man ngi ka kren Jepang uba len bau Chris uwan hagado uba len bau Jisu long tak Chris uta do bathok hello uta do bathok we to nong syukur ro bersyukur uba syukur do ta uba len bau Jisu de Chris ulong antichrist ulong Chris lamler baru utau ubadlen yokpa bar yokon ubadlen yokpa bar yokon utau de uba no syukur tengah don por bar ipet gini ke mur ayuban ya ke jingdo mur ayuban jen ban ya ke jingshan tengah suka bar kod ini bar cuba tai tang ini kod ka ba khanda ke bang bol khan ble ula male pop so ke kita ka pop ka bol khan ble ula male cái này pop bản lên cái này pop thok ayu thok cái gì thok đặt cùng Ioanis thok bau Blei bau Chris uwan hagado là đã phi lên như cái ta phi đây cái thok ngim lên như cái ta cái đau bằng ngim nghe của Giêsu namar bằng ngim lên như cái ta nghe bau Chris uwan hagado là ta cái đau so ngim la ban le pop namar bagi ngai bau Jisu long Chris baru bangai bau Jisu long Chris lakhai uno Blei so lakha na phi no Blei oi lakha na phi no Blei tip da yo mer yo da sikha no Blai Sngap kli uba lakha no Blei do ni uba ngai bau Jisu long Chris lakhai uno Blei so bangai bau Jisu da Chris lakhai uno Blei uba lakha no Blei ula na bale pop kumla bang lepo now ha berkat kam tu berkat pi man ngisui namar ka pop ka bu Ioanis kren ne ka pop ka ni ka ba batai akwa phin yo ka jing lai lo kat ba dang kren so ba pi ya pi ki bal kham le ya nga bal kham le ngim la ban lepo haleluya na ka ta ka daw ka jing panim kawan da ka phla pop ke jimpanim kawan daga bapla bau Jisu wan hagado kemudian ke jimpla pop pada yang tukar berkendal menungkong ya keto pila berle sya ke jinghikai jinga ka bang kerteng ke jimpla pop kampanim yeno uble kerkui pi ngise kendopan amen yang alam abdaje ijingai jong ujngem snam ban pela ya jingim jojonga ngala shem jingjatai Jisu bai jonga meklet ki pop jonga hading na ngabang pan rusya panguji sujonga kumyanga udang uim ha pojonga nganom shem kajingi katkane ha perteng plengatip de kajing saruple Janai shom shab hadina memken mau shuki pop jonga chia tiblem stu na donulawe how Christi ju no lapen ka pat yanga syakalong yengu Blei abaku pangan ruai dumen sim konu Blei ngam la shu ban lepok jing tau tem mai ngalong namar sembayu Blei hangasho
kapanyanga Shakalong yingu play Abaku pangan ruai Dumen sim kunu play Ngam la shu ban lepom Jing tau te mai ngalong Namar sembai play hangashoh Sab hadimna memken mau shuki pop jonga jingyati blem stu na donu lawe hau krishichu nongae kapanyanga Shakalong yingu blei Abaku pangan ruai Dumen sim konu blei Ngam la shu ban lepo Jing tau te mai ngalong Namar sembayu blei hangashoh. Thank you, Lord. Hallelujah.